Kum kawei na ki jingïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka World Water Day, ka office jong u Public Health Engineering Department Ri Bhoi District ha ka jingïatreilang bad ka office jong u District Sports Officer, hynne ka step ki la pynlong da ka jingïapynmareh marathon na ka bynta ki paidbah jong ka them Ri Bhoi, ha kaba la wan ban ïashim bynta da kiba bun bah ki nongïamareh. Ïa katei ka jingïapynmareh marathon la pynlong da kaba sdang na Indoor Stadium Saiden bad pynkut pat ha Indoor Stadium Nongpoh. Kitei ki artylli ki tnat treikam jong ka sorkar, kum ka jingnang ai mynsiem ïa ki nongïamareh, ki la pynmang ruh ban ai da ka khusnam sha ki nongjop, ïa kaba yn sa ai lashai ka sngi, kaba dei ka sngi rakhe ïa ka World Water Day, ïa kaba ïa ka program yn sa pynlong ha District Library Nongpoh. Ki nongjop ha katei ka jingïamareh thong ki long, ha ka kyrdan kaba 6 snem shaneng na ka liang jong ki shynrang, ïa ka nam Lahduh la rah da u Monas Bongrung, ha ka kyrdan kaba ar la rah da u Lapynkhrau Thabah, bad ha ka kyrdan kaba lai la rah da u Bansinglang Marngar. Katba na ka liang jong ki kynthei pat, ka Barisha Khymdeit ka la rah ïa ka nam Lahduh, ka Sildaris Makri ha ka kyrdan kaba ar, bad ka Innocent Lamare ha ka kyrdan kaba lai. Ha ka kyrdan kiba 15 snem shapoh, na ka liang jong ki shynrang ha ka kyrdan kaba nyngkong la ïoh rah da u Lambha Nongrum, ha ka kyrdan kaba ar la ïoh rah da u Imbanroi Thangkhiew, bad ha ka kyrdan kaba lai la ïoh rah da u Fernando Thabah. Bad na ka liang jong ki kynthei pat, ha ka kyrdan kaba nyngkong la ïoh rah da ka Theresia Bongrung, ha ka kyrdan kaba ar la rah da ka Riti Bongrung, bad ha ka kyrdan kaba lai pat la ïoh rah da ka Philaris Rongrin. 48 seconds. 095. Na bynta ki youngest male and female mo. Te mynta ngi khot ïa ki young.